Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta Prabe pratali ki medyam ki sabut haki hospital hapo jela Manipur Kumba prabe pratali ki medyam kiladap bat sabut haki hospital ka jela Manipur Hadin ba omsyam ladon setia ki bawan kam bat shimti ha ki jaka bu medyam haki babun ki jaka ai jing sumar ki badon hapo ke jela Manipur ki babun na ki medyap jong ki poi ai ki bom dai setia ki trai jela ki lawan kam trai bat shimti no da ki bahaying sem jong ki hi Ki babun na ki medyap ki badangsa bat ut ompat don setia ki bawan kam nela ban itu watla ke jeng pen itu ya ke medyap jong ki bala klat no kadai ke kamram jong ki tanat pulit kat kum ki tulong kubor na ke tanat ke koi ke khia jong ke jala Manipur ki pulit bat ki bor sencha district ki lapan pa ba ki ne ki medyap ki dai ki ompat la setia ban itu ki don ha ki jaka bu medyap Regional Institute of Medical Science RIMS Kepadon ha Impal West District Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science JNIMS Kepadon ha Impal East District Bat ha Chorachandpur District Hospital Kine ki medyap kiladon ha Kataigi Hospital Nadu kalai trik jomna jamang kabadai kesngi sedang jong kecing kulumar bat kelempat don setia ki bekam trai hadu menta Kumba cispak san pengut ki priu kilayam palan ripe hajar ngut ki syapen kan riak no Naki inggris sem juki ha kajengi kulumar ya per jai mriu ha pedeng ki maitai bat ki kuki ha ki bentalum wala kadon kejing persyang nak sarkar pedeng bantel akam ya kejing kulumar banwan rapat ya ke syong suk syong singany ha kene kejela ha pedeng ki neki ar kan hun ki jai mriu Kumba stan peulai tali ki medyap ki dei ki jong ki kuki empat don setia ki bekam trai ha ki atali ki jaka ajing sumar ki badon ha ki distrik kat ba lai piu san talipat ki medyap ki dei na ki kan hun jai mriu ko kiso ki don ha ka jaka bu medyap ha Chorachandpur district jong ka jala Manipur na ki san piu lai tali ki medyap ki bompat syem ladon setia ki bekam trai san pe khondai tali hadu sa pe khondai tali ki ne ki medyap la pediang da ka JNIMS kumba lai piu bat lai piu san tali ki medyap ki don ha ka jaka bu medyap ha ka jaka ajing sumar ha Chorachandpur Hakaba lai tali nagitai ki medyap kitai ki maitai ka kan hun jong ki rulum ya kabalatip kum ka indigenous tribal leader forums kala dep shim ya karai bantip ya kitai ki medyap jong ki dekhot ka kan hun jai mriu kukiso haga jaka balatip kum ka holai kopi hajan torbok kabadon Chorachandpur hakasni palai lada ki bor badai kimi ki pha e ki medyap jong ki rulum na impal ya kitai antep no la ya thu ketilong ku bor Nakaliang jong keseng balatip kumka Coordinating Committee on Manipur Integrity Kalap pahaw ya kejeng bersya bantip ya kita ikimat yap daki kuki hatorbong hakalai trik jong menana lur hakaba kila maham bakan aiding syuk ya kejeng kelumar hakane kejela kabala penjot penpra ka Coordinating Committee on Manipur Integrating kalamana Baya kimet yap badang sa jong kikan hunjat meri kuki so kibadai kinong khayi ya ki jingdi pen buat bat ki kai klau Amdai setia bantip ha Sericulture torbong Bangla jong ka Bisnapur district ka bomdai shu ha put usam jong ka Chorachandpur district nakaliang jong ka sarkar pedeng bat sarkar jela kila pangkre ya ka jing pahara ka bajur ha kitai gi jaka hakalai tarik jong mrana lur khnang bantek lakam ya kino ki jingjia ki basniu